khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka lehniam Behdieñkhlam jong ki khun ka Raid Jowai ka la sdang naduh ka 8 tarik u bnai Naitung 2021, da kaba pynpoi ïa ka symbud khnong ha ka jaka ba la buh ïa ka khnong Blai kaba don ha ka shnong Lumsohiung, New Hill, Jowai. Ïa kane ka symbud khnong la leit shaw na kawei ka jaka ba la tip kum ka Khloo Langdoh da ki khun jong ka Kmai Raid Chilliang Raid kiba la ïamih ryngkat bad ka ksing ka dhah lem bad ka jingput ïa ki tang muri. Kane ka sngi, ka sngi pynsting ïong ki soo sngi le ïaw. Ka sngi ïong ka jingpyndep ïa ka chad niam Behdieñkhlam shisien shisnem hapoh ïong ka Raid Jowai. Ha ka jingsdang, toh ka jingpdiang ïa ki sangia ki saret, kiba da khlad, kiba man ki nongseng ïa ka shnong ka thaw, kiba man ki warim wajah, kiba sdang nyngkong ïa kine ki shnong ki thaw. Hynrei ne waroh ki ïung ki sem lem bad ki ïung Blai ki kmai ïung, pyndep ki ïa ka siang ka phur na ka bynta jingburom ïa ka jingwan ïong ki warim wajah kiba da khlad ïa kine ki pyrthai ha ka nongrim kawa ka Behdieñkhlam man ka shi bynta jingburom ïa u Tre Kirot, man ka shi bynta i burom ïa ki sangia ki saret, man ka i burom ïa ki nongseng ba nyngkong ïa ka shnong Jowai. Te ne ka sngi da rah ïa kane ka symbud khnong, ka wan ka khnong ïong ka Bei Punbon, kawi na ki soo ngut shipayu kiwa seng ïa kane ka shnong Jowai, ka Bei Punbon, Bei Punteng, Bei Punwet, Bei Pundoh. Ne da wanrah ïa ka symbud khnong, ka ruh mynstep ki diengkhlam na ki lum ki pdeng ïong ka teng ka wet ka doh, da wanrah ïa kine ïam, ka ruh ha ïing Langdoh ha kane kajuh ka por ka khyllipmat da rah ïa ki khnong ïong ka teng ka wet wa ka doh, kiwa pynem burom haitai ha ïing Langdoh. Te ne ka sngi toh ka jingsdang ïong ka soo sngi le ïaw na ka bynta i burom ïa ki warim ki wajah, i jingkyrkhu ïong u Tre Kirot, khamtam i burom ïa ka Bei Punbon, Bei Punteng, Bei Punwet, Bei Pundoh, kiwa seng ïa kine ki shnong ki thaw. Ka khubor kawa sngewsuk sha waroh ki khon ki riat ki paid ki phlang, wa ka jingpynkhreh ïa ka niam Behdieñkhlam ha une u snem, da pynkhreh ka ym dum toh dukat jingpyrkhat ïa i bor bru, da ïalai lang chirup wa ka aiñ Blai. Hynrei por leh da ïalai lang chirup wa ka aiñ sorkar na ka bynta i jingpur ïa kane ka kjut COVID-19. Neibhah ka nongrim ïong ka Behdieñkhlam ka da sdang naduh ki snem ki por nachwa, toh ka Behdieñkhlam wa beh ïa ka khlam ka dait naduh i kjut i chitom, iba ktah ïa i rep ïa i riang, ïa i khih ïa i khan, ïa i kamai ïa i kajih. Ka ruh te ïa ka Behdieñkhlam da pynbiang ïa ka na ka bynta iwa beh ïa kane ka kjut wa ka chitom. Em ïa ka jingkyrmen wa hadien ïong ka Behdieñkhlam, ka ma da pynkhreh da i mynsiem iwa maya ïa ka ri wa ka jaitbru, da i maya ïa ki hukum wa ki adong ïong u Tre Kirot, iwa u Blai wa khlieh tam, u i bor waroh, u chait u chnong thaw, u chait ki khon ki riat, u chait ki paid ki phlang waroh. Khublei shibun, ka Behdieñkhlam wa suk wa kmen ïong ka sngi sdang ne ka sngi, u man ka jingkyrkhu ïa waroh wa chad. Khublei shibun.